Halo pelok te sasi pat ngami agani ka we ka channel ka batmai te nga kwa ban yathu ipi pelok nomor ba katu ka channel ka jonga ka ba pi phila ya subscribe phila ya dan mentalang bat nga ai khule ipi te katu ka channel ka jonga menta kala don kanu problem ka banga ngadang wat jeng tip menta te kamlong su nga ngamla su ban peran kam ya ka ngamla su ban upload video te kumba POE labun ki video ki bala su upload hang to kila don ki bala peran kam ya ka ta ya kan ya ka to channel ka jonga te suspicious hi ka ba direct hi ka long ba kuma dan ki kumba ki long ki YouTube channel kumon ka dei ka la sa hack le la sa le dusman hanu re hanu te omle le kata ngadang wat bat ngan sala hi ban recover ya ka to ka channel nakaliang jonga ngam don kanu ka jing sngau phla nomor kibun ba ki baja bat ngadang persang hi ban wat jeng tip bat nakaliang jong ka kan di YouTube help bro kila persang ban tray ban hadin katu kat ni salah ban recover biangnya kan ni te ya menta nga kwa ban pynshai ba pi ki balong ki subscribe bar jong katu ka channel ko jonga te na ya page gi video da pi siam kano na ya sopla nomor kalong kaset long kom ni isa ju te piru ya sumar ya le ba ya ki YouTube channel pimde ban ya yutan page kino gi message ki bawan hapo ka Gmail jong pi ban page bah ban study bah te mga dan hi ka we ka jing wakla ka we ka link ka ba klik ngala sa kumta mo la sa hak te ubahag ya kata udah po Amerika te ngam keno yono bat ngadang wat jing tibi hadu menta bat ladang ayo bat ngesiam ya lene ya no bale te utaru sangat ha jing yu no mentang gedang tre ya kata kelenti ban wat suai kita mo kinong le sniu kinong yu te kani ka sajja man laki YouTube channel te ki iba ka channel jonga ka long kumne ka yu te ibon bagi beri ki batergat yono la bende ya piru bagile kumba kile ya te pelok na ya snowfly ai tinga nga sedang ya kane ka we da ka YouTube tama ka batmai menta te ya subscribe ya kane pi ki subscribe ki bala don lupa ki ba yu subscribe ya kane bat yarab ban penimbiang ya kane ka channel ka jonga kumbangan ju penmi ki video nam ta jong pi sibon ki ki jing yarab jing yu te nice ngoplai kata bat pi sim ka ai men sim jong pi ban ya trelang bat nga ngenang ya penmi ki video ngan sedang dengan dia ka YouTube channel ka batmai ka banga ai kateng nongri an Teibor ma ilog bat manga te ngala le no ka wei nomor ka sim jenge tu te ya mentahi ka bang 4 la ban recover ka tu nganang penyaj pada kan ni te ngakerpat ya pi baro punya share ya ka ni ka video ki yuma punya share kanang ba baro ki perlog ki ba subscribe ya ka channel ka jonga kemot kin yo jeng tip andai kin ong ani nomor kila don ki ba phone yang ki perlog ki ong balai kalong kumne ma balai fi upload ki video kum ton haka tu kila upload ki video ki balong kum tu ki game ki yu ma nomor utu uba le se uba la sim ni ka channel ko janga upload ban pen i ka dur khamat te upload gitu te kadon haka yu te menta ngadang kumbang ong mo ngadang don haka lenti bangan wat ya kita wat om sngo phla bat wat om sngo ai nomor kani ka sajja tengi ban long secure ba ya ka channel ki bale YouTube bat kum juru kitu ki bamle YouTube ki ban secure bah ki bapanan kam mi kini ki online pay kum ki Google Pay ki net banking kum turu ki ban check ba lada kawan kanu ka email pimde ban klik lumar nomor le se nakatuhi kala ban yo kini ki priyo ki ba hijack dan kita ki hacker ki wala ban sim kabu te to kam lilei nomor to ka jing yu kam ngamda sngu yu than nomor ba minya ya be kum ne ba long nya le ka wei ru lilei ra te to perlok nga pynshai tangga ni sa pi te sngobha ban rap ban subscribe ya kan channel kan saya sedang biang da wai pat kalenti ini ya chakmat ya khubli sibon kan ka por ngan pen kut no ikan video